Saya pat ngai kublay nagam tay chong pi ki subscribers but ki viewers baro ha kan ka por wa menta habang news ngeu ya ka we na ki hingkai ka badon kam ha kan ka por bat kata kalong sapang uput usam ka jingtre ka jong soitan te kani kalong badon kam ha namar kalong ka jing mentoy na ka pentai chong pi baro ibasnga bat kumjuru ba pinyo ais ki wer kumju namar lang ba ka jing tip ik ki por ka jong soitan tekan ai jing mentoy sibun yang ni kumbalong beristang ju shifting ki bor jong soitan hadu katno u khlain hadu katno u long te nre naru wang tip ni subject te kanon don chu bukum kata de nak takadaw nga ko aman ai kan por mar ka web subject per khoi krong kraw te kalong ba sisya ba u soitan sisya u long ka bor ba ka ba kraw ba bang pai kum bang ilap na ka jing jia po jong Daniel na kitab Daniel no ba sport khot ba kharlai i kumno ba u soitan ula ban ap khang ya u angel jong blei haba wan ban ai ka jing pentip ka khubor sya u Daniel tingitip katno ka bor ka jong angel ka kraw ula ban peniap deki million ha ka siklip mat yang i kibrio te u soitan ru udon kijuk gibor te yo iru ka por jong Joshua ha ka tolong ban yo ka kitab ka jong Joshua ni ba kumno ba ki Israel haba kiale persya ya ki nong ai ki pai ba Israel ki don ki hajar nri tangi dong rit kata kamu ki nong ai ki Israel kim na ban job kadau kolong namar ba kala de kabor ke jong soitan de shu kabor jong ki nong ai ba penthain bor ki kato blelo kan rian ki Israel namar ba u akan ula shimi te ki bade ki tiar ki jong soitan bitar lep hagan perbad yodong te yui ke jing klan jong soitan kalong kato lada klem ublei te kumjoro yui sakawai pat kum nganuksa abangi paina ka gospel kat kum Lukas kanong ba prar khot ka ba arpel terter yui ha ka ba kumno to weni ba chong suit ka ka ba ja ya to brio aba ula don ka jing kem suit ka ba ja long ba habala te ala kumi wari kentrinar kinomla panyasyan haba ubriu udon ha kato kajing pensle ksui te ngiui kabor yang soitan te mudur menta ladang nang soitan kajing thanyu kolong kata ladang nyile persya yangi kai kaban jia yangi te nrei ngitip ba boble don kan pangi unumla banle kata unumla banle kulmar unumla banle rumah unumla misle juboringi kadau kelomar ba soitan udon yete kiput kisam ka ba ublei usya yu kada ublei unum sya soitan umla ban sude don boringi te hakan ka por ngakwa ban ai kan arteli ka bangilap ha ka bible ba soitan unumla ban jam ya tau put usam jung ba sude juboringi kibrio kada ublei kan ai ka jing sya tonya phai man ta ki kini Lambari gini ngi sutu mentah peleng usuitan unumla bandon bor halor baro. Wei, kapaning kong kalong ba usuitan umla pensyoy ngi lemda lai bor na ublay. Ya kaning ilap kum kanuksana gospel kat kumatikas mong basaw record kabaning kong haba kumno la yalami ujisu syari klawi kaban pensyoy ong tingi jong blay. Ya uda usuitan. Kum juro ni lam kadon ko wei bentah kitab kisim ka baningkong kalau ba arpo khot ka ba arpo saw ha ba kumno ha ka to ka por ka ba u ahab usya ha ka jing aibor ane ula kongu ya kitu kinang thul upalam ler palei wahab upoi seru ejingnyap kadau kolong namar ba ula sya skor kinang thul upalam ler hakaba unoi thuru palam leru uyo ekabor da kaba usoitan ulapan bor nakmat kejong blei te ngiui na marasa kadau lada ublei uklem aibor ban pensyoy ngi usoitan umla ban sule jubor ban pensyoy ngi kan hadu bangin sungai kan ban pensyoy sa ngi don la kejong kiput kisam ka bangila ban sya ladam palat ka bangila ban sya usoitan unumla ban le jubor ngi sagwai pan usoitan umla ban penbor yangi bangin lepop unumla ban penbor ngi ban lepop
lemda mangihi menjur dalade nga akwam ai kato kanena ki de khot na tin ke jong blei te ki abangi phai kumna ka nuksa na ka chithi ke jong Jacob kalanong ka ba saur khat ka ba nyo ka bong namar kata tu da pen kongu yal de hau blei re tu da yale persya yo setan tem priap no na phi ki hang ne ngi I ba usaitan unumla ban pen boring ngi unumla ban su le jubor ti don su ru sa ki we pat ki khat bible ki ba don ya ka ne ka ju kumna ka gospel yonis nong ba prat khat ka ba lai phusau nang ta si tim ko yonis ko ba san khat ba khat khandai nang ta ke Ephesus kanong ba ar de khat ka ba ar kini ki de khat bible ki athu yangi ba kumno ka ba kini ki brio hak perthei ki sya ban don ka jing sya atak ko setan bat ba ble uplai setan wa ban phet no pau ba setan unumla ya ka ban pensoi sa yangi ti kum ko sangan ai ka we ka ba ngilap kum ka nuksa ha ka Ephesus lomba ar dekot ka ba ar ka ba kau ini kan tien ha ki ba philai juyaj meno ka ba kum ka rukom jong kan ka pathai ka ba us ka ba kum usim ka jing sinsar ka swing ka jong kata ka mensim ken ka ba tre menta ha ki khun ka jing bom ko ngo ti suitan yo halor jong kita ki khun jong jing pom kongo nrei ya kita ki ba yai kat ba dublei unum la haban lelei ya ka ba super boring bangin le pop ka poin ka balai kalong ba usuitan unum la ban penpang pensitom yangi da ka ba sule donbor klem ka jing sya ka ba ublei usya yangi adangi sitom ipang kum kun ki jong blei ngide ban tip ba kadai ka ba usuitan ulai yo bor ya ka ban penpang yangi lem kom ta unum la ban le jubor yangi la da ublei ukrem sya yangi ngilabi kane kum kan uksa na ka kitab yung job kalau meningkong khot ka ba khan ar ha ka ba ni kan mau ha ka to banta ka ba ong gum ini tin teu trai ulaong hausitan hakmi ki baro kat ki badon ki ha ka bo jong me tanglor jong uhi wadra elakti kum tau suitan ula lek mino nakmat trai ban leu ban pensitom ban penpang pensitom yau job pengi ti baro khoi je ke jenjar ka bu job usha jenjar ti kine bar khoi ki dei namar ka ba ublei usha lem kopta usaitan unumla ban su penpang pensitom yangi kat ka ba umon pan sule donbor halor ga jungi kadai ka ba ublei usha laru ban ngan airu ki khot ki badon ki jinga de berkane kum kan duksana ka Lukas nomba khatlai khot ba khat riu nang ta Yohanes ka baningkong kalong basan khot ka ba khat phra kum to ki spin sia pule ha ka ba kum no ngisu thu ba usoitan unumla ban su pang penjubor upen sitom jubor yangi adu blei uklem ai ta ka jing sha ani permission nang ta shu nya pai sa ka we pat ka benta katari ka poin ka basau kalong ba usoitan unumla ban job ban le jubor wat ya uno na den jong kiru hok ki jong blei kiru khoi ki jong blei wat waritam kan no ru unumla ban chusya le donbor khamar ki jong blei kaju kumba kalong ka kmi haba kabari kunrit ukunrit umparla ban le persya no ru mar balik udang trot la ka bor ki jong u te hendrei unumla ban chusya le donbor mar don ka kmi don ukpa te kumjuru mangi kibriu khmat ke jong blei ngilong kumta usuitan unumla ban le jubor kan mau kum no hagba usuitan umut penjot wadi ki blang ki masila ni ki jiri ki jing dup ki jong job unumla an ba ublei udon to ke jingka jong ke jing penim ong ha ku bong ka tino we kata ka hatch te ni tip halor kane kan rim ka ba ni phairu hagaktil ki jong blei kumno bangi angi phaina gospel kat kum yones kalnong ka ba shipheu ka khot ka ba arphu pra ba arphu khandai kumno baktin jong blei kong manga teng ai ki ki jing bom jukut bakin om jot shu lano ru u ru unum kni kan phet
yaki na kti ke jonga nang ta shu u pa jonga ula IT yaki haga kti ke jonga ulong bakam kraw ya baro bat onom don ubala pan kini kentet naga kti u pa jonga ti kini kelong ki bangi sutu syai kadar kaba usoitan unumla ban chule jubor wat lada ngirit kano dengan takadau inula abnong o mangi ke badang tanggan nagi jingai te usoitan la ban lek kabamon ada ke jing syania kuat ke jingai ke jing IT jungi kaman jungblai kalong ka bakrau wat dang rit jingai kano ngitip bangi don ti ke jungblai nang ta susu ka basan kalong ba unumla ban penmipat ya ki balade biap unumla ban penmipat ya ki balade biap ikan mau ke bajia ha ka kitab kisim ke baningkong krom arpo prar khot iwe do arab santer barok kowe ka tuga lenong ha ka bakum no ba u imsol u lek ya ka ban kli na u Samuel ada setan unla ya ka ban permipat ya ki beri ke balade biap adu don kabor ke bakum kata unjin la penmi da ubri teli Samuel hakmat ke jong simsol dari unum la ya tan mar balai habangi paina ka tin ke jong blai habangi paina ka kolosai ke baningkong dekat bakat riu kolosai baningkong dekat bakat nio ni ibadi tang blai ubala ban thawai ke baninga khendeu ubalang holor ki baro ubala ban le ya ki baro te usuitan unum la ban le ki bakum kini ki te ngitip sekdar ba usuitan unumla banle talat ya to put usam jong u pa unle katkum kaba ma u umon kum kaba ma u kwa nang ta syum ta ini apa sa pat ka poin kata kalong ba usuitan unumla ban khanglat ya ka jing penmi pat jong ki bayap ikan mau kum ganuksa ha ka jutang ka barin naga gospel katkum Matius kalnang ngabar punyor khot basan phuwe san phulai ngi ha ka to por ka don ka jing permi pat ye ki briu ki bayap jong ka jutang ka barim bat nda ba jisu ulam ipat makir gi mi patlang bat ki jing tep kila ang te kila ya mi nang ta na ki jing tep bat kila le chapo jong kata kanong ba ka ba khui teng i hang ne usuitan unumla ban khanglat ya ka jimi pat jong ki bayap te kumjuru ni donski pat ki the court bible ka bangi lapru ki we pat ki panta kumna ka sithim ni kong si thesni ba saut ko bakan riu ka sithim ni kong si koring no ba khatsan san phowei ni ha ka to por ka ba kadon ke jingrong no usuitan unumla pan khanglat ya ke jingpen mi pat ke jong trai ya ki bayap na kan khendeu bat ki usbeneng ting i ba usuitan udon kata ka limit udon to upur usam nang ta susu sa ka weipat ka poin berkata kalong ka poin ke bah nyo unumla ban perthubut ne pan kulmari ke jingwan arsin ke jong utrai jisu ka bangilap ya kani na ka gospel ket kumatial sumbar pos sau arpunyo na Matius arpu sau life bat ki khot ba nakaktin ke jong blai ni ba unumla ban perthubut ane unumla ban perkulmar ke jingwan asin ke jong trai jisu bat lada unla kandon ke jingkulmar hakan ka perthei unla ban le hakan no dur tenrei ngimjui hang no ka bible ba kadon kata ka jingwan asin kabau trajisu wan kabalong kabakla kabau suitan la male thok sibun re hakne kabta unum la mar unum ai permission u bo le kai kumta kat yakam kaba uble lo beit lo borenti nang ta sakawe pat kata kalong kapoin ka pra umla ban keni kan thet nakakti uble ya ka khandeu ko thamai bat ka Jerusalem ka thamai kaba ngilap hakaktin ke jong blai kaba kumno ha ka din jong ka jing sinsar si hajar snem ha kitab jing panpau ha kaba kumno kaba kaktin ke jong blai kai thu ba ublai un
un ai un pa angi kata khandeu ka pathamai bat ke Jerusalem ka pathamai bat ha kata ka por long ba ki ksuit ki krei ka mut nu soitan un ya ker tawyer ya kata kan nong ba te henrei unumla namar balai ka ding ka jong blai kan hian nam baneng bat kan bamdu iki teng i kum kini iki bar khoj bala tho aktin ka jong blai soitan udon uputusam ka ba khandai unumla ban lai na ka jing sha thep ha ka pung ka ding ka ba dei ka du jok ka khadu khadwai ka ba on thep yo soitan bat kunju ya ki brio te bang i phai na ki tap jing pan pau ko long bar pheu khot ba si pheu i ba kumno ba yo soitan la bret no cha pung ka ding bat u kendok habadon utam rat klau baton tul palam ler bat ba on pen kordit ya u mensni ban men met syaki bom jukut ki bom jukut yu iru ya kane u bleu lale ya Lucifer pat ki angel ke chungu nadu ka menbarim ka ba ka bringkong kilong ki angel re kelong ki ksu chadin abang ipai kane kat kuma kitab yung Ezekiel kalonong ka ba arfu prar khot bakat pra nang ta ka ba arfu Ezekiel arfu prar khot ka ba arfu khandai ha ka ba i ba kumno ba ublei ula penjot ya u Lucifer ha kata ka por ka ba menchua nang ta susu sagawai pat ka ba kani kalong ka ba kam hadu kata bat kata kalong ba u soitan unum don ya takabor ya ka ba untip ya ki jimut ki jing perkhat ki jongi unum la ban tip ya ki jimut ki jing perkhat ki jongi te abangi phai na ktin ki jong blei kwan pule ya ka we ka benta ka badena kitab kisim ka bani kong kalonong ka ba prar khot balap khnai ko ini kentin bong to te to sneu mami na bneng ka jakasyong ne jong mi bato map bato le bato ai ba ubri baro kat bakum ki lenti jong u baro uba kadonut jong u metip naba metang mame hikeng metip ya kidonut ukhun benriu baro teng yu i hagane ka benta ka ba de tang ublei ubala bantip ya ka jingmut ke jing perkhat ke jungi usuitan unumla bantip ya ki jingmut ke jing perkhat ke jungi lada unjin dalatip ki ba bon ki jing dua jungi kina mutoisu namar kanlong kuba kalong hakapor ke jong Daniel Daniel haba uduai usoitan apsngap pat haba apsngap haswa ba ublei unpa ublei ula usoitan kai ka balwale ulap yau angel kumla sneu nadu menela pen sneu nadu mene ha ka baningkong ka ba usoitan ula ap ula kang lenti yau angel uba uwan pan pentip kata ki pentip hau Daniel ya kai ka bau Daniel upan ya ka jing tip ya ka kubor na kmat ka jong blei te barabor ki jing dua jongi ki long ki ba usoitan ap snap man kapor ladang hiduai hakmat ki jong blei tin ki basu thu te kanjia long kumalong hakpor jong Daniel ki ba bon ba ki jing duai jong ki bri ki jong blei ha ka bangi tip keleng na ka perthei ni sel keleng na ka perthei soitan u yo sneu badu ap khang no steng ti ti bon ki jing duai ki jongi kilasa kut no kumba kalong hakpor ki jong Daniel te ha bangi tip u soitan umla ban tip ki jing mut ki jongi ni don ka wei kalat ka ba kala ban pelajangi bat kata kalong na ka benta jong tu ki briu ki balala ban kan ki wei pat ki thuli kane kalong ki jing mentoi ka ba krau nama haba miti bo soitan umla basu thui ki thli tingi duai be ki thli marbale ka chithi pan kong shekin nong korin kalong ba khasau khot ka ba ar ga ong namar uta ba kren ki thli bom tip kren ha ki briu nrei hau blei ken namar don uwei basu thu nrei hau mersim ukren yaki cing mayan te satang kane kalat hangi ki briu jo jutang patmai batkat ki brayo priang ya ka jing perslai musim khoi ki bala mkan ki pat ki thli kane kalong kalat te susu ka sithi sikirom kalong ba phar khot ar nyau ko ong
Nre uta ke nyu bayit ki donut. Ui thu ka kata ka jingmut ka jong umun sim. Naba ukarpat nak bantai ki khoi ka bakum kamon ublei. Te abang itip au suitan unumla ban yo ki jingmut ki jongi. Namar kat kum kitin ki jong blei hang ne ka kitab kisim ka bani kong no baprat kat bla khnai ka ong. Tela dengin duai kan no jing duai ka secret ka top secret ki jing ki jongi. Duai ki thli batang ki jingmut jongi. Kan ya hakmat ke jong blei tu suitan unumla te kane kalau kalat kabu nakam ta jongi hakane ke jutang ka thmai te kalau ka jing aingu hakmat ke jong blei nam ta jong ne ke tilat ke jong blei nam ta jongi mentang ini phai sakawei pan pat kata kalau ka numbar ne ka point ka ba khadwei ka bangi ti bau suitan unumla ban jam wat hata kapor ka bau unsa sensyar hata kapor bublin ailat yung ni fritan pan sensyar kat ka bau umon kat kuma kitab jing panpau hata ka jing jinjar ba ka ba news nem ka ka ba usritan u don kalong ka ba unong la ya ka ba unjam ya tekiput ya ka ba ublei ulabu ngila ban labi kane kum kanuksana kitab Daniel kalau nong ka bakadwe khot ka basau kowe yu iwat hata ka por ka ba umrat klau upen sitom ya ka perthei ber kowe upen borban ai ban hukum ya kibriu bakin pediang ta ka syap rus pan rupun riu lem ta nomla bandi bantit nang ta khamta me ke judgment riu Israel un kurup ya kari Israel bat un penjot ki jiu khampalat ban ya ka to ka ba penjot ha ka por jong General Titus te markane la dep tho aktin ke jong blei te un penjot Israel hakar kom ka badai nrei udon pada ki put ki sam ge ju pa unum la ban jam kum kan uksa pagi pan kitab jong Daniel knong bakadwe khot ka basop kowe ka bong yakine te on pelai ya ka Edom bat ka Moab kane ka don lingru kum ju ru bat ka kitab Isaya knong ban ru polai khot banikong hadu riu ha kapor ka ba ni hang to ka ba jisu wan ban pelai itu ki ba lai im ju ki Israel kapor ki ba bas kem ka kerteng ke jung wan ban pelai nang na kini ki jaka teng yu ba uswetan udon la uput unum la bane ju boringi nang ta ka ba khadu khatwai ka long ni ba uswetan ka ba kata long ka ba khadu ka poin khara long ba unum la ban pendu khoj ya ki Israel wat la ailat yu ba un lekat ka baumon hai teki sngi ki por ke jong namar ko mau blei ulas sencar hak por jong blei pa jong mensim khuit ngim tangi don ke hak por ke jong mensim khuit menta te usoitan udon ni ta ka ba haju ban sencar re perthei kat ko maktin ki jong blei ba un lekat ka baumon te un penyap pai ba un penyap pathar ki Israel kat ka bala te re wala kataru ki babon kindang lai ya kane ngila ban lap kum kan uksa kawen ki basai kalong na gospel kat kum Matius no katu ka ba arpsan no ka ba kren phang ke jing bisar ya ki lang brot bat ya ki blang ki gini ki lang brot ki gini ki lang brot ki dei ki Israel ki blang de mangi ki centil te ka jing bisar ko por kan long na ka benta kalong percaya kitu ki Arab lane ki no ki pat ki judgment ri ki baklem sumar ya ki Israel te ki Israel ki long kum ki lang brot bat kini ki blang ki long kumangi ki centil te hoi kane ka jing bisar ya ki blang ki lang brot kadon ki pat ki jing mut re kane ka long si benta ka ba on pendep ha ka por ka ba lakut ki baro ha gitu ki por teng iba ki Israel hak tak por kin lai si bun ba te pau ba usutan unumla ban chule kat ka bau mon lane unumla ban su penjot lut khaja kun meriu kat kum ke jingkwa ke jing balai ki Israel ki lai si menta ka de namar ba ki phet si wei pat ki jaka ki wei pat kiri nang ta ki don ru ki tu ki jaka kumba la tho ha ka tu kitab jong Daniel bakadwe sapwe te kini kilong ki ber khoj bangi i ka por ba usoitan udon kata ka bor ka ba krau
te u kampalat bannya ka bangi ki beriu ngi klain lani klain kana kono ru onomla banyi le persya ki bor jong suitan te hangi ki beriu barbor kadon ka jing shifting persya ki bor ka jing u te hnrei ngide ban tip ya kana wei pade ha ka bakut kemba ka don ka wei ki jing ong ka ong ba yau kla kam dei tang ta ka bangi ki su pet yap no kla na marhano por ada ngimpar lai u un job yang i bad ba ngin sa penyap u nrei ka bakam pae galong bangi de bandai job chi sunan yu kla tela ding job yu kla kata ka bakam pen bai jing bejengi teng habangi pai ki bor ki ikhtiar jong sultan bar khoi kat ne bo sultan u klain open jot ya ka perthei ha ke te kisngi ki bakadu ula ban le kat ka ba umon daki million daki klur ki beri open yam te ringi debatip ba udon lagi put kisam bat na ka benta ke jungi khnang bangila ban lai bat ba ngimdon kamsyu ban ku slide ki bor ki jong sultan kai ka bakade yang bangin le habangi pai kat kum na ketin ke jong blei na ka gospel kat kum lukas kalau nang ba khat khandai bra phel ni i ka ba jisu ai ka bor ni halor ka bor jong ki yang lar tham habor halor ki tiar halor ka bor jong nong sun baro tingi tip hang ni ka ba ublei ai hangi ya kane ka bor halor ka jong nong sun baro kebur ka bor halor ka bor jong sultan baro lakat tung i bau sultan ukrau ndre haba kru khadwai ublei ai hangi te ai ni iwe pi baro khnang bangila ban yo light ni ki ber ki bor jong sultan to ai bangin wan khmat ke jong blei da ka ba priang bisu nong penim bat bangin da yosngo kumbau ong mar khmat isnran hakmi ngai hakhi ya ka bor halor nong shun baro ya ka ban yu roi halor sem halor ki nyalar tham halor ka bor jong nong shun baro kata ka de ban penbha ya ka jing im ke jing i wei pe i wei baro te ngai kane ka e ka ba yosngo ne ka por magini ki khat otli ki poin ba sultan udon la ki put ki sam ke ju unumla ban chule ju bor ke jing ke jing i ki brio te ka jing tip gine kalau ka badon kam bar to ai ba ki ba yosngo baro hak ba khadwai ngide ban tip ya kani ba ngilong halor sultan halor ka bor ju baro lada ngilong hakaliang ke jong blei bar hak ba jisu ai yangi takabor te ngilong mangi ki bakam krab ni kata ka de ka badon kam tam haka jing im gajong itu try on berkui pi baro nam tak di skor ke jong pi ke jing snap ke jong pi kane kubor parlang la kren step nak batapan pendep kam kloi ya kane te renge pi yo iki point te to try on ku nang pernah ya pi ba pila ban samru kane ka kubor chikiwei try on kan bat pi nam tak ka prom ju amen